khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka music video kaba na ka phlim Rai Eh, ïa kaba la rwai da u Mickey Lyngdoh bad samla Ibapynkmen Syiemlieh, bad ïa kane ka jingrwai la leh recording ha Chilang Record, bad ïa ka music la leh da u Dezan Ronhalus, yn sa pyllait paidbah noh ha ka 15 tarik u Nailar 2023 ha YouTube channel Kit Rina Nongrum Official ha ka por 6 baje janmiet. Ïa kane ka phlim la direct da u Kit Rina Nongrum bad la pynmih da ka Kamrils Film Production kaba la bei tyngka da u Bah Starbor Kharjana. Ki nongïashim bynta ha kane ka music video ki kynthup ïa ki nongrwai u Bah Amazing Kurbah, Meda Basaiawmoit, i Badamut Kurbah. La buh thong ban pyni paidbah ïa ka phlim Rai Eh ha ki cinema hall ha u bnai Naiwieng mynta u snem 2023.